Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balwan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. MLA Barem jong karambra jerngam constituency uba KP Pangniang. Ula penram jor ya kejingkam ka MLA jong ka Boko constituency Assam ka Nandita Das ka balakam bakasnong Omwali kadai ka badangha bapo upod usam jong ka jela Assam. Ka Nandita Das haka arpo pratrek ubnai rempang mentau senam arajar arpo. Kalahir jurep ya kejaka harut kawa Omlon kabaran hakasnong Omwali hakaba ka sorkar Assam katmu bansna ya ketem jong kipulen. Henry lasak hangla no hakipulet jong ka West Castles district. Haka jingkran markinong patai kubor haka arpkondai trek ubnai rempang mentahi usnam arajar arpo uba KP Pangniang ubalong ru unong yalam barang bakdo jong kaseng sain partai Hill State People's Democratic Party ulong baka jingkam jong ka Nandita Das baka thain langpi kadang hap syaka jela Assam kadai kabamla ban pediang dalilai ru. Ya kini ke statement jong ka nga condemn outrightly na penrem namar bakup ke MLA habakawan banten hakatay kasi ya kata ka benta hayo lampi na term na nga ong bakani kadai ka provocative statement baka jingkren ka bapen shit dan ka bapen bitari ka pa nalor kata bawan berbna beri ka jakayang ka asami ka lampi ka kenchai ru ba ya ka jingtung ban bu ya ka ketempulit ha umali ka baladon ka jing yakhi mentala palat chitayo Hura ka om badai ban pintai kampai namar ba kadai caka cok Assam ya kini kalong ke ege ka ba mla ban priang ni condemn ya kini ke MLA jong Assam ba nagaliang jungi ni nom priang ya kata ba nalaru ban pensisha ba gajikren jong ka kalong ka ba khnorim kalong kumni ngimla ban len je sisha banadu bangiyo ke jelam Meghalaya kidon khan artli ki jaka ya kajia wede slenter puru sam jo ka Meghalaya Assam kawai ni kita kadai ka langpi sektor mo te ya kane hi nak artli ki portion ka kila penbena syagran bagadai ke jaka badon ji kajia te kumno kane ke MLA pada ka ong ba mentakan ong bagadai ka jaka ka bangron jinga ka jana ni ka palong pe ka jaka juga Assam kata ka bangla dia ba arpat ringi phai ka jingja ka blaja ka khasantrik ka sautrik jong me arja shpo ha ka ba samut ki brew kila sha sidia ka pri Assam bat armut ki wepat kila sha siat ben sa ya ni ka kam la wanra ka ji kren ka shagran hapo haki artli ki boso ka Meghalaya Assam bat ka ega ba ngila ban prinsisha ka long ba ka PC Pupon Commission ka ba shin kum ka jing bisar pang ni ban jurip ya kani ka jingja pas musi halampi yak samara show ringin pai lang ba kani ka report jong kani ka PC Pupon Commission report kala ka daw shagda ba ka daw jong ka jing seriap jong ki saut bat kharwingut ki ba mansau kani report ka krensai kadar bak kalaong hang ne ba admittedly Lampi is one of the area of dispute concerning Meghalaya and Assam interstate boundary bat kadaw jong ka jingjaro kadai na mara ka disputed area te kumno kani ka MLA kala kon ong ba kamdai ka dispute area ni kani ka jaka ka ba David jong ka Assam te kani ka jingren jong ka kalong ba ka kletno ba yak ai ki jingja ba ka ai ka ba kani commission kal ai ka basai ha ka state of Meghalaya ba ka state jong ka Assam ru de kani ka report ka basai ba shushu ni penrem kani ka MLA na mar ba lada kani ka jingren ka jong ka hapading ka jingren kan ram kan penmi aku meni ka statement lada mi biang ka jingja ku maja ha ka sama ha jasho kadai ban sim ni nak kata daw na kaliang jungi ni grand cycle
ringkat bagi nungelam jong ketu kecaka baya katai ka BOP ka baka Assam Police kemur bantu abo umwali kadai ban sange sisendang kumbaki atli ki district mission kel debi akren bat hage ju kopor ya kajing penbena baka kadai kecaka jong Assam ni penremador bat ni nampriang bat ni kenturu ki pai ba jong ketiga caka ba kinum dai ban song safety ni kani dai bikin ya song suk song sang klem da penmi kanu ke jimpul mar kumba ka sarkar kla sim ya ki kli ban age ni dai ki ba ka tai ke caka hi kin song suk kin song sang kin rep suk kin rem sang ba ka dai ke caka ka jong ki kumba ki la song asa nadu menu to ki spa sa madu ta ak bede ba ka jing kedau jong ka tai ka MLH pangkama bagi ngiwi yang tu ke bakal klan dalam ba la penisha da kata ke GSI map la persang banwat jing tip ke kata ke GSI map no geological survey of India pi kini ka geological survey ka tham kamdai ka bayang na ka bantaban draw ka map jong interstate boundary le ne international boundary kini ka pek ya ka soil ni ya ki mar pu kandau ki mauram song ya ki bar pu kandau ki batai te bar hang chu ko por ya ka tu ka GSI map ka ba penmi hak sem arjar khandai nakaleng junga man bang nang long ku MLA haka ar poetrik jong April haka sem arjar khat nyu ngile kren da ka ba sha ya kani haka dorbar assembly jong ka mekalaya bar hadin bang le tai bala kata ka GSI map ka pentikna ne bagadai ka ke boundary map jong ke mekle bakasa dengan hang ni ke sithi ke basai bhana ke revenue department bagi ong sai ba ke map kamdei ke map ba pensisa na ke bentaka putusan nama kata ke ni ke jing ong juga kalong kedek ngalap nong kedek disputable information ikibriu nama kat kum ke map ke bangayo bat ke sithi ke ba ai do commissioner jong ka Commissioner dan Secretary to Meghalaya District Assembly ka sithi ka bala pha sang ka art arterik brahmi ajar khatnyo bangapani ka official map of India of Meghalaya te lingba ka ni ka jingpan ni ka sithi bat lai na ka ni ka ma bat hang ni hi ka la franchise ba ka ni ka official map jong ka Meghalaya bat ya kata hari ni debate ko ka house te Nagaland jong ka revenue department agak Dr. Asilalu minister belum deputy chief minister pada impact yang revenue department kalau ayah kini kama kini kini kama hadu mentah kami yang state Meghalaya dan nak kata tahu kecing claim jom kata yang beri kalau kama belum beri bat problem lah.